Ka Joint Action Committee ka blai don lang nadu ka FKJGP KSU Namdong Unit but kirang ba shnong jong tha Namdong area hinin kasngi hapo ka jinglam khmat MDC ka tha nyuma dawan lingdo bana ka FKJGP lami khmat do DSWR Chief Organizing Secretary General Zone usamla ju hi taryang General Secretary KSU Namdong ki wa he shnong kani ka tha ki lalit bani kendo yo Doctor in charge jong ka Namdong PHC u Dr T Suchang bantik ikidal jong jing ko trekam ka Namdong PHC Hakani kasni Doctor in charge kani ka PHC ulay thu ba umla shu ban ai ka jing shakri ki paidbah namar ka jingduna ki staff nurse but haka ka por ba udan tang marway kum MBBS doctor but haka shita yaw don kisni ba hapan net meeting na kabanta ki kam ka PHC but kani ka lakta ik paidbah khamtam ba ka jing sha transfer ki nurse ki batre hakani ka PHC but claim da thung pat hadin ka jing transfer ki ka Namdong PHC karon sakaway ka MBBS post palat but ki grade 4 armut ka post LD kaway chowkidar kaway ki nurses salai ngut ki bajutrei hakani ka PHC armut ki lalit pule but kaway la transfer no yaka but ki nurse hakani ka PHC minta ki don tang armut but kalabu jing ban pediangi ki bapang bastom namar beki bri ki bapang bastom ki babonjat but tang armut ki nurse kimla ban ai ki jing sumar ba biangi ya ki lai pulway hajar ngut ki paidbah kani ka than ka JAC minta kasni rengkat kecing don lang MDC kani kathan kila shim ya karai ban nek pin snow shiki bor bedekmi ka pot ka kya halor kani bat la dakin ngap yakini ki e upat ba kani kathan jongki ka GAC kan sa shimpat de ki wegi sin jam na ka banta bandawa ya ka hok upat ba basusi su kawai na kani ka nos ka ba dairu ka trashnong na kani ka jaka kalayo ban transfer suwe ka kani basusi thang yang ikum ginong yelam mat gini ginong shnong jong kani kathan meni nila penparu hakmat u doktor ya kini ke jingle jongka health department nomar kini ka nos ko badon ni badai ru ka trasnong nang ni kadai ko wena ka nos ko ba kitkhia bat ka badon ni ka ta jingit kli no benta kini ki pat jongi hak pok kani ka PC bat ka yarap yo ngiriyo ro jing yarap sibun lang ba kani ka nos ndrai halor bangila duna chwa ki staff nos kani ka PC nalor bangi sai don menchwa sanut ndrai minta ki don langut bat menta kan san kila yo ka order ba kani ka wei ka staff nos ruk hab bandit transfer ba kani ka bu jing ya kani ka than jongi ka bu jing ya ki nongpang nomar kumnu kat ke PC ka badon ya ka area ka bahe bat badon ru hadu lai pheu hajar tam ki nong song ha kani ka than bahab kani ka po kani ka PC kin don tang armut kinos ki ban pe ya kani ka PC kumta ngi na kaliang jong ngi kum kinong yelam bat nangkat ba kirang ba snong ni penpa bujing susi bat ni penpa ru ka jing penramjur ya kibor ki ba penia ya ka health department ba hajing sisa ha ba ki transfer ya kinu ki nos ni kinu nong trei ki badan hang ni ki de ban ra bujuli de ki wei khnang ba kanom don ka jing ko ha ka PC mangile yo sniau ka jingkren no wei na nong yelam jong ka ne ka committee will develop form menta ka sni hawi dei bat jing jong ka ni ka PC jongi kapang yo iba ka jing sisa ni PC gala dai bandon do arut ki Doctor MBBS handrai si menta don tang we ko ju uporo ko bi dai nagliang ki staff nurse pungi dai bandon palat sangut handrai ki yo i menta la sa stang arut kami hap so tang kumadan spo ki sub sentar kumta ban sekri ki sau pheu tam ki snong gamlong bosuk ban sekri ki lai pheu we jar ngut ki paidbah jong ni ka than jong kamlong bosuk hagjo ko poro ki we par ki sta ki post pok ni PC jongi kila sa thali menta hagbe dai bat ki grade 4 hagbe dai bat ki staff nurse kila sa thali hedok menta hagjo ko poro kani area jongi kelong bajnga hedok kata bangin poi sa jawa ni sa umulom khamdon ki jaga sumar khambiang ndrei nimdon wat tangga ambulan ro biang kani ga PC jongi kumtang ibu kani jing dawa ga tenat jong ko khia bangan penbiang ini jing don kam jongi bar ju ko porong ile sim garai menta gasni pan bo i jing dawa po istia wan pen urlong ini jing don kam jong ini PC pala da kani ga tenat jong ko khia kam la wan penbiang ini ngin simpan da we ji lenti ban dawa kani ga hok nang ti jongi paidbah jong ini ga area